khmat ru nga ong ye phi la da phi le lap election so bahasa ban ye kali teng phi ubadan haka bor phi ubadan haka sarkar phi ubabat lut yo shabi talakam kut talakut ki khim jong ka jalami khalaya kali teng phi set phi khlan phi li thi astar kan nusin sisnem kan no phi lut kali teng kom tama taka de jing kwa jong ha te upat ba ru ha ban chu bab kan unong ba kata sen ma upat barum dei ban aili ban aijem namar kaban kong hi haka jalam mi khalaya ngasio bakad badan kam ka de ka hospital ma ka hospital ka babiang haki hospital sarkar ka de ban long ka babiang kena do ki caka sumana do ki mission kor ba pher te kata hai te khublai shibon ya ka jingkal la bamut jeng itu ikong ma ibala Paidbah haka NPP ru te khublai shibon ya ka jingkren jong i te nang ni sakhamat ngait ba ka jingya lab election jong ka party NPP hi kan long ka ba thamai bat ka ba shai ba kan yang halor ka nong rim kum ka ta ka breu kum ka ta ka NPP ka badan si sha ka ta ka bor bahkan keli teng no ye ki Paidbah phia chat phia khlan ni em phia bam da kum ta kan nang ba Paidbah un pan pau ya ka jingduk ngait banangi baro ngidai ki breu ki batrai shitam handai ka banang kong hi ka jingduk ka bahir kardo yang asem ka debit na ka daw jong ka jing pang ga jing shitam te tangkum ni shwa khublai shibon ya ka NPP namar banani shakmat ka NPP kan yang no haka ta ka rim ban ya lap election ban keli ya ki por ki bala lej ban keli ya ka por ka bala lej kumnu phi long kumnu phi yaman te khublai shibon